All Meghalaya SSA School Teachers Association kala busu sandli kimat jingdawa badang sateng hakador khas jo menteri kedrat puli puthi urakam e sangma khalai trek ulber arjar fulai uba alas frios marngar secretary ulong bagi sandli kimat jingdawa ki kenthop ya kaching siu tulop ba manla ubnai lani da slam e shisian haman la kalai banai ban ithu no ikino hikai SSA kum gino hikai ba pura ka sarkar ban penrung no kaching siu tulop shiki bang account ba shimet ju gino hikai ban siu no ikapisa ka basa ka ba empat siu nadu ka sarkar MUA house name arja khan rio ban kentiu no ikabai nong banai jong baro gino hikai SSA Gijing dawa jungi kilong kumne ha ka ban kong dawa ya kane ka sarkar ka batmai ni so ban ai burom ya ka sarkar kane ka batmai so menta ba duni minister ba menta ba dang yo tmai nang menta dang CCRC tingi so ban ai ko burom khamtam ya ka sarkar ba kalale sitom ha gini kisnem ki baladap bat ni so ban kentu sa kane ka snem ko menta bat khamtam mi gini ki point ki bangi labu sa sarkar ki point ka ban kong kolong ba ni dakwa ka sarkar ka ba menta ka ban siu tikna ya ka tulop jungi manla ubnai lani lak num no sisin lai banai kemut ba katarli kata kadika ka jingdawa jungi ke banikong ya ka sarkar ba kamde ben pensa teng kumini ki snem ki baladap kata kadika jingdawa ka banikong ka jingdawa ka baar kadai ba nagaleng jungi no kai SSA balah selemba ni trang bahaya kata bangi dakwa ba ka sarkar kan itu no yangi kum kita kino hikai jong ka sarkar lani jong go government Meghalaya hi nomor bahadu menta hingi kino hikai SSA kim sempat la itu lani kim patselala regularize ya ka post ni kum kino hikai SSA ni kino hikai bapura jong ka jela Meghalaya jungi ka point ka balai pan bangi wan bu menen ho minister in charge kolong hobaya dei bat kene ka ban pikmi no ya kia kene kena bangi nyo no ya ka hok jungi kum kino hikai ya kene ka bala pensa daki snem hadu mentah te nah bat ke jingdawa ka ba kabasan kelong ba nakaleng jungi kum kino hikai ni dakwa ya kene ka sarkar bahkan pekno yangi kino hikai SSA la kumno ban pen kintiu la ban pen hekno ya tulop jungi kum kino hikai SSA nomor bahadu menta katulop jungi kadang ya serim kum gi mestrol dan kum ginong tri job cut ngen suong no ka wages ko jungi tingin dan kam ka sarkar bida kerpat ya ka sarkar basungret bala kumno topik lem no ha ka bede bat kene ka tulop ka jungi ngim sim tho kat no pide ban siu ban enhan singi ringi ngim dawa kat no ba phi pen kiu ngi gim dawa kat no ba phila banai ringi da kerpat ya ka sarkar kat ka bala kat ka bas ngubit na ka sarkar ba la kumno lo di bat pen kiu no ya kene ka tulop jungi te kita gidi gi dawa banglawan ni kenduk menen bat ki nong tre po office jong minister in charge bagi layu ai ya kene ka membernom ko sisil ba ngida kermen bro baleng ba kini gi jipet sngau jungi bat ngida kerpat iru ba kene ka budget session ka ban sasyong no sien hat tayo banwan ngida kerpat ba tosim gini ki pon jungi bat to keren nang ta bat ni kwa ba lakum no ban pen urlong lem gini gi jingdawa jungi mar balai bengi dawa ya kata bakal aju jia babon ki jaka bateng teng don gi kai jungi balai tulop dang kloy ka sarkar kala pha ka tulop bat don gi jaka pat ki ba ki SMC lan kino yalam jungi school jungi hukum charman sekretari ki pensuki hadin si benai arbonai ke baki we la deb yo maki ki sedang yo teng don ki benai kum hagini ki benai ki bangi la deb benai disembar ni mars yo ordar nasional ngapo riboy district jungi la yo re bangi phai so po south west ni phai so po west hasil ni phai ki jaka to kan neteli ki jaka ki penslam ban penyo e kan tulop den ta kadau bangi da dawa ek sarkar bakan ai no direct transfer account kemud ba syak sodna ka sarkar sya no hikai be direct kita ke di jingdawa ka balai ke jingdawa kabasau ba nakaleng jungi kene kadi kabala slam ba pending kaba nakaleng nadu ka sarkar kaba hakopor jung mukul sangma kabangirong ba kadi ka nausnem arajar khat riu bala pensa ya kane ka pending area ka jungi nadu te usnem arajar khat riu jung ubnai Julai arajar khat riu hadu February arajar khat niau kene ka 8 month pending area ka jungi kabala slam hangidon